khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President ka Voice of the People Party, mynta ka sngi ka 27 tarik Lber 2024, haba ai jingkren ha ka jingïalang jong ka seng ha Mawsynram, u la ong ba ka rai ka long ha u paidbah ba ïano kin ai ka jingkyrshan namar ba ka dei ka ri synshar paidbah. U la ong ba lada ki paidbah kim mon ban kyrshan ïa uno uno u kyrtong, ka shu long kumba leit bret mawlynnai ha khmat ki sniang, ka jingleit pyrta jong ki ha ki shnong ki thaw. U la ong ruh ba u khlem kynnoh ba ki tymmen basan ki sam pisa, hynrei u la ong ba u shu ïathuh ïa kata ka jinglong ka politics, ba ki briew ki ong ba ka politics ka long ka bym khuid. Don kiba ong ba ha ka politics ki angel bad u ksuid ki ïaid lang, hynrei ka politics ha ngi ka dei kaba la saiñdur da U Blei, u la ong. Namar kata ba dei ba ki kwah ba u paidbah un ong eh pynlong u Ardent Nongkynrih. Ni u Ardent Nongkynrih ni sngewthuh ni ka bynta. Nga ngeit phi la ïohi. 35 snem nga la don ha kane ka kam shakri paidbah. 6 bnai nga la ïoh lad ban long CEM. Lada don mano mano ba ban pynshisha ba ha ki 6 bnai, ka por u Bah Ardent long CEM u la leh ïa ka kam kaba sniew ïa ka jaitbynriew, pyni sei ngan ym bteng shuh ïa kane ka kam ko ki paidbah. Namar kata ka daw ko ki paidbah, nga sngewsynei te haba nga peit ïa ki paidbah. Namar don dang dang ki paidbah ki kulmar kata ka rukom pyrkhat. Hynrei nga shu ong tang kawei, haba ngi ïaid ha ka lynti kaba dei, ngi mynta ngim lah ban ïapeiñ bad ka nongrim. Ngim ong ba ngi hok, ngim ong ba ngi biang lut, ngim ong ba dei tang ma ngi kiba biang, hynrei ngi ong ka nongrim te ngim ïapeiñ. Ngi kloi ban ïatrei bad kano kano lada phi pdiang ïa kane ka nongrim ka jong ngi ba ngin ïada ïa ka hok ka jong U Trai Muluk U Trai Jaka, ngin ym ïapeiñ ïa kata, ngi la kren shai. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei ban ïada ïa ka hok longtrai jong ngi, U Trai Muluk U Trai Jaka. Hynrei hooid, ïa une bapli u nongwei uba la kha, uba la pun, uba la heh hangne, hato ram mo ban shu ïa beh shnong noh ïa ki baroh? Em, kata te kaba ym lah long. Ïa ki bapli kita ngi hap peit ïa ka jingeh, ka jingïada kaba ngi lah ban ai ha ka ïaid ka ïeng lane ha ka kamai kajih kaba ki lah, kaba long katkum ka lynti kaba dei. Ym don kano kano ka jylla Meghalaya, o ka jylla ka India kaban don thik tang ki trai shnong. Hynrei u trai shnong u long halor. Kata kaba ngi kwah, ym lah ban ong ba ngin don tang Khasi Khasi hangne. Hynrei ngin peit kein ba ym don kiwei pat kiba la, kiban leh trai khlieh ïa ngi kein ka jaitbynriew. Kata ka dei ka nongrim ka jong ka Voice of the People Party ko ki paidbah. Namar kata ka daw ngi donkam ban leit kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah wat haduh mynta. Ngam don jingartatien. U paidbah ka jong ngi u la dep rai lypa. Na kata ka daw nga sa khot ïa ka UDP bad ïa ka HSPDP, nga ong sangeh noh. Namar u paidbah u la rai lypa ban ailad ïa ka Voice of the People Party. Lada phi ong shisha ba phi ïeng na ka bynta U Trai Muluk U Trai Jaka, wan kyrshan lang noh ïa ngi. Hynrei lada phim wan, phi dei tang ki tur bula jong ka VPP. Dei ne em dei paidbah? Ïa ngi phi ne leh mynta haba u paidbah u la pyni katne. Khot meeting kiwei kiwei ki seng paidbah um ju leit. Ngi tang ka shipi ruh ngim don. Ka bai tang ka um ban ngi ym don. Ka pandal kaba itynnad ngim lah ban shna. Ngi don thik tang kane ka por pynsawa ba ngi lah ban pynsngew ïa u paidbah. Hynrei u paidbah u mih, u sngap, u tuid sha ki jingïalang. Namar kane ka dei ba u paidbah u la rai lypa. Mynta kaei kaba jia? Kaei kaba ngi kren? Kam dei ba ngi shu kren kai. Mynta ka la jia. O, kita ki suri tuh snieh langbrot, u paidbah u la i. Jia aïu? Ka BJP ka la rai ban pynseh, ban ym pynïeng kyrtong namar ka tip ha Meghalaya kam lah ban shu thied. Ka la rai ban kyrshan ïa ka NPP. Te haba kumne ym dei NPP BJP bhai bhai. Phi wan, phi wan ha jylla Meghalaya ha ka dur jong ka NPP katba phi dei ka BJP kaba control. Na kata daw phi kam trai ba ïa ka jylla Meghalaya ngi synshar ma ngi. Balei ki lah ban synshar? Ki ong ba ki lah ban ki synshar ma ki. Balei ka NPP kam nud ban ong em, ym dei ka BJP kaba synshar? Kim nud. U Amit Shah u ong ka sorkar Meghalaya ka dei kaba bamsap tam. Ym don ba nud ban ong ïa u Amit Shah pynshisha. Hynrei ïa ngi ki ong kumno? I Deputy Chief Minister ba don burom i ong kumno? U Bah Ardent da u lah ban pynshisha ba nga bamsap. Ïa nga te ong pynshisha, ïa u Amit Shah pynnud. Namar i tip ba nga ngam don ka bor. Nga ong ïa u paidbah, ai na ka bor ïa ngi ba ngin synshar, ngin sei madan lut ïa ka bamsap baroh, bad ïa kiba dei ban pynshitom ngin pynshitom, ngin ym map ko ki paidbah. Ai ngi ka bor, ngim pat don de ka bor, ngim pynshisha kumno. Sa peit da nga bat Home Minister ke. Long kumno kita kiba bamsap, long kumno kita kiba leh ïa ka lynti kaba ym dei. Namar kata ka daw lada phi kwah ban ïohi ïa kaei kaba kine ki kwah ba ngin pynshisha, shu ai tang ka bor ïa ngi lah biang ko ki paidbah. Jied ïa ka Voice of the People Party. Pynskhem naduh mynta ba wan kano kano ka election, 19 tarik ngan da mih, ym tang marwei, ngan da tan lut ki khun ki kti baroh em, wat nym pynlehnoh ïa ka vote. Ngin da pyni, kam pat ju don ka MP election kaban shongshit kum kane. Namar kane ka dei ka dak jong ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew, ka jingkylla kane ka la sdang ban wan naduh ka MP election ko ki paidbah. Bad haba nga leit kylleng kylleng ki paidbah, ka wat Hussain ngi la dep rai lypa. Ngi shu wan sha ka jinglam dei ba ngi dang artin em, ngi la rai tu. Lada nga kylli hangne, nga tharai nga ong mano la pynreng jong phi kiba la rai lypa. Hato la ti hangne kiba la rai lypa ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Hangne nga la ri ba wan paidbah hangne Mawsynram. Te nga peit ma kam dei ba kynthoh ïa u MLA jong ka Mawsynram. Hynrei u MLA Mawsynram u ong ba u Bah Ardent u la wan sha Mawsynram, ba u Mawsynram u pat pdiang re ïa ka VPP. Te da katne te la bun ba mynta dei ne em dei. Ngin sa ïa peit ha ka 4 tarik la u paidbah Mawsynram constituency u la pdiang ne em ïa ka VPP. Ngin ïa pyni ha ka 4 tarik. Ka dei ne em dei paidbah. Kine ki nong, kine ki shakri ki jong u paidbah. Kumba nga long shakri jong ka Nongkrem, teng teng ngi sngew ba dei ma ngi u ban pynrai ïa u paidbah. Em, ngi shu hikai, ngi shu pynsngewthuh, ngi pynshemphang ïa u paidbah ha kaba kut, dei u paidbah u ban rai ïano ban kyrshan. Lada ngi ngi pyrta katne ruh, lada u paidbah um pdiang, ka long kumba ngi bret ïa u mawlanai khmat ki sniang, ngim lah hi ban ïa. Namar kane ka dei synshar paidbah. Dei namar kata ka daw ngi kwah ba u paidbah un ym bakla ha kane ka kynti kaba mynta. Dei namar kata ngi kwah ba u paidbah un sngewthuh em. O kumba ka long mynta. Haba ngi wan mynnin sha Jaintia Hills. O ka long kaba lyngngoh, ki ïathuh ki riew rangbah ki ïa pasiaw ïa nga. Ka long i bah, u paidbah ha kane ka shnong um ju mih katne katne. Ha kato ka sngi nga poi hapoh Mawphlang, ong kito ki rangbah shnong, ong kito ki longkmie, ei bah, u paidbah um ju mih mynno mynno kumne. Namar balei, haba u paidbah u mih, ka jingkyrmen ka don. Haba u paidbah u sngewthuh, katai ka lashai ka lashisngi jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi ka don ïa ka jingkyrmen. Sngewhap. Kynnoh shi tymmen basan basan pisa. Nga hei ïa kynnoh, nga khlem kynnoh, nga ïathuh ïa ka jinglong jong kata ka politics ba ki briew ki ong ha ka politics ym lah ban pynkhuid, shano ym lah ban pynkhuid. Don kiba ong, o ha ka politics te u ksuid u angel u ïalang, ngi ong kata kam dei ka politics ka jong ngi. Ka politics ha ngi ka dei ka sanduk ka jong U Blei. Ka haduh ba ka don ka jingïapur ba teng teng nongïalam balang ruh ki ïadon bynta kumta. Nga ong ka don ka jingïakren, nga khlem kynnoh ïano ïano. Lada ka don, nga ong ka long kaei kaei kaba ktah ïa ka burom jong ka niam Khristan ne ka balang Khristan. Ki wan ki leit sha ki jaka kiba bun u seng Khasi. Ki ong phin vote ïa ka VPP. Phin sngap ïa uto u Ardent, uto lei lada u ïa jop un pynkylla Khristan ïa phi baroh. Lah seh ban pynkylla Khristan ïa ka bor. Khlem ka mon ka jong u briew. Te namar kata ka daw ngi pyrshah ïa ka BJP kaba kwah ban pynlong ïa ka ri India ka ri Hindu jubor, ban pynlong ïa ka ri India kawei ka ri, kawei ka niam, kawei ka ktien, kawei ka culture, kawei ka rukom im. Da kata ka daw ngi pyrshah, ngim don ka rukom pyrkhat ban ong ban pynkylla niam, pynkylla Khristan jubor. Ym don u briew ba lah ban pynkylla Khristan jubor ïa u briew lada um ïoh ïa ka jingsngewthuh. Lada ki leit pat sha ba bun Khristan ki ong phin jied ïa uto u Ardent ba wan ïa u tymmen basan ba kren beiñ. Kata ka dei ka politics ka jong ki. Ko ki paidbah, lada kren ïa ka jingshisha teng teng ym lah lait khlem da pynmong, khlem da pynsngewsih ïano ïano. Namar ban pynbha donkam ban kren. Wat la kata ka jingkren ka dung ïa ka dohnud jong ki briew, ngi ïa kren ba ngin sngewthuh ba ngi bakla kum ka jaitbynriew. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ko ki la sdang. Hana ki la pynmih ha kine ki sngi lyngba ki lad pathai khubor, peit la kylla ktien, la mih sur thymmai ka VPP. Namar ba u kyrtong jong ngi haba don ki nongkylli jingkylli, nga sngew biria haba nga peit ïa kine ki nongkylli jingkylli kiba don ha ki lad pathai khubor. Ngam ong baroh, hynrei ki katto katne Ha ka jaka ba kin kylli ba lada phi jop kum u MP, kaei kaba phin leh nyngkong, kaei ka thong kaba phin leh na ka bynta kane khnang u paidbah un ïoh jingshai. Ei bah, phin leh kumno ïa ka ktien Hindi, namar phi pyrshah ktien Hindi. Ngi ong ai ngi pyrshah ktien Hindi. Bad haba u kyrtong jong ngi u ong kumta, mynta ki ong, ko la mih sur thymmai ka VPP. Dang mynno ki pyrshah Hindi, kim sngewthuh ïa ka jingmut jong ngi. Ngi pyrshah ban kren Hindi ha Assembly. Namar ka jylla ka jong ngi kam dei ka jylla kren Hindi. Ngi hok ban hikai skul ïa kiba kum kita ki nongthoh kot khubor, ki bym pat nang, wat tang ban kylli jingkylli ko ki paidbah. Namar ka thong ka long tang ban pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. Ba nang peit kine ki la sdang kylla ktien em. Ha Parliament lah ban kren da ka Hindi bad ka English, ngin jied kaei kaba ngin kren. Ha Meghalaya ngim lah ban shah ban kren Hindi. Namar ka jylla Meghalaya kam dei ka jylla kren Hindi. Khamtam hapoh Assembly. Kita kine ki jingpynthame. Nangta ba ki kylli jingkylli ki shu thap beit hangne ban ïoh woh ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Nangta ki ong kumno, o phin leh kumno lehse ki la kylli jingkylli ïa u Doctor Ricky mynnin haba leit thep kyrteng, mynne ka la mih ka khubor, o don kiba pynsaphriang khubor namar ba ka VPP ka ong ban ïata ïa kita kiwei pat ki jaitbynriew. To ïathuh ïa nga, wan, mano na kita ki seng saiñ pyrthei ki mano ka long ba lada ki wan ma ki ïa ka bor kin beh naduh phar na shnong, wan hangne ngin ïakren bad nga mano mano. La, ngin ym lah ïa uba la kha, uba la rim, uba la don da ki spah snem hangne. Dei kita kiba ka VPP ka ong ngin ym leh beiñ ïa kiba kum kita. U Blei um sngewbha, dei ne em dei paidbah? Hynrei ngin khang lad ïa kita kiba wan buhai shnong, kiba wan na ka lynti bymdei, kiba wan be-aiñ. Namar kata kwah ban ong da kaba shai, sangeh noh ko ki nongthoh khubor kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa ka jaitbynriew. Wat ïalam bakla ïa ka jaitbynriew. U paidbah un ym kwah da lei lei ruh em. Leh hok ïa ka kam ka jong phi. Lada ki nongthoh khubor ki leh hok, ki ai ïa ka khubor kaba dei ïa u paidbah, ym dei ban pyrshang ban pynkulmar. Hynrei la leh khnang ban pynkulmar ïa u paidbah. Hynrei nga te nga ong, kren katba kren, u Bah Ardent um pynsngap, un ïaid beit khuid ban poi sha ka thong na ka bynta ka jaitbynriew ko ki paidbah. Ngi donkam namar kata ka daw ba ka jaitbynriew kan stad, kan sian, kan bishar. Wat ïa nga ruh bishar, ngam ong ba phin shaniah matlah. Ïoh nga kylla jinglong bret ïa nga shuh. Leh haba nga dang don na ka lynti kaba dei, ai kein ka kti kamon, ai kein ka kti kadiang. Namar ngi hikai ïa ki paidbah ba kin stad. Dei namar kata ka daw, o mynta phi i baroh baroh ki sdang ban ïakren. Ki ïakren sa kaei ka mat kaba ngim dei ban ïakren. Namar kata ka daw ki la dei ban ithuh ïa kane ka sur ka jong u paidbah. O pher thiah u Ardent, leit thep kyrteng ruh, jaka ban ïakren ïa ki mat mynnin la bun ka mat jong u Ardent. Bad nangne shakhmat u Prah un peh ïa ka bamsap, un peh ïa ka jingduk, un peh ïa ka jingleh shiliang thma. Namar ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingduk, ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka bamsap, ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingleh shiliang thma. Ngi ïohi ki sngi kiba bha ko ki paidbah, shane ha ngi ki nongïalam, namar ngi don ïa kata ka jingangnud haduh mynta ban ai shisha ïa kata ka lawei kaba shngaiñ na kata ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Wan kham shane ki kti ba nang ki, lada ngi kwah, ngi nym long tang ki nongpeitkai ïa kata ka thma kaba ngi khun, hynrei ngi long ki don bynta ha kata ka thma kaba ngi khun pyrshah ïa ka bamsap, ha kata ka thma pyrshah ïa kata ka jingduk, ha kata ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang thma ko ki paid. Ngin ïa pyrta jem ba ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ai ba ngin thaw history kumba ong ba ym pat ju ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew ha kane ka kynti. Wei ba ngi tylli ngi ïa khlaiñ, wei ba ngi ïa khlaiñ kiwei kin burom ïa ngi ko ki paidbah. Ngim donkam ban ïa tang ka jingtylli ka la biang ba kiwei kin burom ïa ngi kum ka jaitbynriew. Kumba long mynta la don ka jingpeit poh, la don ka jingpeit poh, peit leit lehse ïa ngi, em, kan poi ka por ba kumba ngi ju burom ïa ka jaitbynriew Khasi ha ki snem kiba mynshuwa, ha ki phew snem kiba mynshuwa, mynta ka wan lang ha kane ka por kaba mynta ba ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta jem, ngin ïa rah ïa ki kti ban pynïaid ba ngi pyrta naduh ka mynsiem, ym dei ba ngi shu leh mynleh. Ha